meghalayapost.news. Halor ka jingkhlad noh ki lai ngut ki khynnah rit ha ka shnong Umtangling, ba hap ha Umiam Police Station na ka jingshah bat ha ka bording electric jong u sainar 11 kilovolt, hynnin ka sngi ka shnong Umtangling ka la dawa syndon na ka tnat MeECL ba ka dei ban siew ïa ka bai lut ksan na ka bynta ka longïing jong kitei ki lai ngut ki khynnah rit kiba la duh noh ïa la ka jingim khlem poi pyrkhat. Kum ban pynkynmaw, hynnin ka sngi ha ka por kumba 2 baje nohphai sngi, kitei ki khynnah rit ki dang ïaid lynti hajan ka surok shnong bad khlem poi pyrkhat ki la shah bat ha ka bording electric kaba khlaiñ bor haduh ba la duh syndon ïa la ka jingim na ka daw ka jingbym tip ïa ka jinghap u sainar uba 11 kilovolt ha ki bynta jong ka surok shnong. Kitei ki khynnah rit kiba la duh noh ïa la ka jingim la tip kyrteng kum John Paul Nonglang, 13 snem ka rta, u Hame Pynshai Nonglang, 11 snem ka rta, kiba dei shipara, bad u Praining Star Mawlong, 15 snem ka rta. Haba ïakren mynta ka sngi bad u Secretary Shnong ka shnong Umtangling, u Bah B Lyngdoh, u la ong ba ka shnong ka dap shisha da ka jingsngewsih kthang kaba jur, ha kaba haduh lai ngut ki mynsiem ba kordor ki la duh noh ïa la ka jingim na ka jingshah bat bording electric bad kum kane ka jingjia kam pat ju jia koit ha katei ka shnong. U la ong ruh ba na ka liang ka shnong ka la phah ruh ka khubor sngewlem sha ki longïing jong kitei ki khynnah rit kiba la duh ïa la ka jingim, ba U Blei un ai ka jingpyntngen ha kum kane ka por ba ki mad ïa ka jingsngewsih kthang hapoh ka ïing ka sem. Ha kawei ka bynta u la ong ba na ka liang ka shnong ka dawa na ka tnat MeECL ba ki dei ban siew bai lut ksan sha ki longïing jong kitei ki khynnah bad ka kyrpad jur ruh ba ka tnat MeECL ka dei ban peit ngor nangne shakhmat bad kum kine ki jingjia ba sngewsih kiba ktah shisha ïa ka shnong ka thaw bad ka ïing ka sem kan ym dei shuh ban nang jia nangne shakhmat. Nang leh, nang rap, nang pyrkhat wak, hei. Haba dei ba ngi ki nongïalam shnong, ngi dap da ka jingsngewsih halor ka jingjia kam ba pat ju jia koit ha ka shnong ka jong ngi, ba lai ngut ki mynsiem briew mynne ha ka 15 tarik janmiet ba ha ka jingshah bat bording electric ki la duh noh ïa la ka jingim ki jong ki khynnah rit. Te ngi dap da ka jingsngewsih kaba khraw ïa na ka liang jong ka shnong. Te ngim don ei lang kata, hynrei ngi pynpaw pat ka jingsngewsih halor kane ka jingjia kaba pat ju jia hapoh ka shnong ka jong ngi. Ngi pynpaw ka, ai ka khubor sngewlem sha kine ki longïing kiba la duh noh ïa la kiba ïeit ba thoiñ ki khun ki jong ki, ba to U Blei un nongryngkat lem bad phi, lem bad ka ïing ka sem bad ki hynmen para ki jong phi, ba kin ym sngewpher, ba ngi kyrmen skhem ba U Blei un nongryngkat lang bad phi, u dang ri u sumar ïa ka ïing ka sem ka jong phi. Kane ka long ka jingjia kaba sngewsih kaba la jia ha ka shnong ka jong ngi mynnin ka janmiet 15 tarik, halor ka jingïadei bad ka jingshah bat bording electric jong ki khynnah hep rit ba rit jong ka nongshong shnong ka jong ngi. Na ka liang jong shnong ngi dap da ka jingsngewsih, lehse dei na ka jingbym shim khia ne bym suidñiew jong ka tnat MeECL ne lah ban kiar ruh, hynrei man la ka por ki shait wan, hynrei kim ju peit sha ki lynti kiba dei hangno u sainar u duh, haei uba hap ban repair, hynrei na ki ka liang jong ki, hynrei ka ki wan, ki wan beit tang na surok, ki ïaid ïa ki lynti, kim tip haei ba u sainar u la donkam ban repair. Hynrei kane ngi pynpaw da ka jingsngewsih kaba khraw na ka liang jong ka shnong, ba na ka liang jong ka tnat MeECL kam ju shim khia man la ka por. Ngi ai ka khubor sha ka poh MeECL ba kan shim khia mardor nangne shakhmat, ym ba tang ha ka shnong ka jong ngi, hynrei ki para marjan shnong jong ngi ruh kiba don sawdong jong ki khappud jong kane ka shnong bapher bapher. Ngi kyrpad ïa ka tnat MeECL ba kan shim khia nangne shakhmat, ba kan ym leh sting shuh, ba kan ym jia koit shuh nangne shakhmat kum kine ki jait jingjia. Ngi kyrpad ruh ïa ka tnat MeECL, nga tharai ba kan siew ïa ka bai lut ksan ka jong ki. Ym ba shim leh ma ki, hynrei ka dei ka jingleh ka jong ki. Te ngi kyrpad sha ka tnat MeECL ba kan siew ïa kaei ka jinglut kaba bai lut ksan ka jong ki ïa kine ki lai ngut kiba la duh noh ïa ki mynsiem briew lai ngut. Ngi la wan kumto arsien laisien na ka liang jong ka shnong. Khamtam mynhynnin sngi Monday ruh ngi la wan ban mih shatei shapoh ka tnat MeECL halor ka jingïadei bad une u sainar uba la jan kut hangne ruh. Hynrei ngi la ong ïa uto u lineman ba un repair noh ïa kane u sainar, hynrei pynban ma u pat u ong ba lada une u sainar u kut, hynrei ka light kan back noh shadien, kan ktah sha ka poh transformer. Hynrei ka jingshem ka jong ngi pat, lehse kum ka jingjia pat kaba mynnin pat ka pynpaw ba hato lada ka ktah sha poh transformer ka mut ka jingtkut natei, lada ka tkut kumba ong u lineman kan back noh shadien, ka line kan ktah sha ka transformer, hynrei kan da jia kumta. Hynrei pynban ka jia pat ka jingsngewsih. Hynrei kumba la wan pat hynrei ki la ong barabor, long kumno ki ïa sngewthuh nga mynne ba ki ong Katba wan lineman ruh ki la ong hi ma ki ruh, hynrei kum sngewthuh. Hynrei tad kumta la jia, ki tharai ka long ka jingkyndit bynriew. Te khamtam na ka MCL, khamtam u lineman, haba ngi la ong ïa u ba un repair ïa u sainar, hynrei um shym la repair, u ong pynban ba lada u thkut ka mut kan leit shadien. Hynrei lada u thkut pat un shim pat ka jingim briew, kin leh pat kumno. Te na ka liang ka jong ngi, ngi pynpaw da ka jingsngewsih ba halor ka MCL kam shim khia haba ïadei bad kine ban repair, khamtam eh don ki post ruh kiba la bam kruiñ, hynrei teng teng ngi pyntip sha ki da ki snem ki snem ki sa wan ban repair. Te shu buh lada une un thkut biang sa shisien pat, ka mut kan shim biang ka jingim briew jong ngi, ka jingim ki nongshong shnong ka jong ngi, ka mut kata MCL kan leh, kan ai jubab ïa u, kan leh aïu pat hangta. MeghalayaPost.news.